Paidbah Nongthep Shillong jong Barok ki life on really ki constituency ki bele shimbanta aga kat khandai trik ye kaban je economic mat shaka Shillong parliamentary seat nakaliam ka jonga ngamla klam depan pau ka jing sungu yu blai ubla don kat pat ni kun ka ka kenti aga bakam chin don kanu ka jing kun kan Nrai ke Barok ki ya bai ki anti te nakaliam ka jonga na penpau ka jing sungu kuble yapi ke Paidbah ki bedon benta akaban pendep ila ka jong ka kamram ila ka jong ka hop ka jong pi kum kita kin Nongthep vote haga ni ka kenti shisha ka long ka ba ka bam kham ju chakot aga history jong ka jala ka jongi ba kita kin Nongthep vote aga MP election kinda shitham aga ba ka mangitip ki don ru wat ki banasha ki batri bakta ki bapuli shabar juga jala ka jongi ki bla shim de shuti ki bla wan ya ka pendep ila ka jong bat ka kamram ka jongi te nakaliam ka jong na ban kaliam jong ka party i penpau ka jong snow kuble shikadaye nakanta jong pi ki Paidbah hot ki don ru ki ba le ye ka ban thapi ka vote ka jong ki klam tengkai ka por la pelot la ka jong ka pla ye ka ban le chigi snong ki jong pi ye ka ban thapi ka vote ka jong pi te nakaliam ka jong ni kum ka party na do ngi ka jing election ka jong ni ka wei na ki mat ka bangi jukran na ka por na ka wi ka jaka kalok pingi pun sha ni pun smooth hu Paidbah ka politics ka kamram ka hop ka jong pi kum ki Nongthep vote te bat sngo ba kalong ka jing job ka ba kraw nakaliam jong ni kum ka party haga ba ni yo I ba kuma ong kam ju jakot ba Paidbah ummi haga ka jingjit ya ki nomi kmat shakalok sabha te nakaliam ka jong party I penpau ka jing sngo ka ba kraw pi ki Paidbah Nongthep Shillong jong Barok ki life on really ki constituency te ko bong ka jing bai ka din paring bong give thanks with a grateful heart shisha nakaliam ka jong haru na do ka donot na penpau ka jing sngo mo banong kuble shibon ye pi Barok ki tu ki blet ye ka ban thapi ka vote ka jong pi te to blame kar khu pi blame kar khu ki sam ka jong pi Barok yu blai nang yai kar khu nang yai lam ye ga ni ka ri ka ba ye ka jong I kuble shibon